Halor ka jingjia kaba la jia mynta ka miet hapoh khappud jong ka India bad Bangladesh, u Sangot u Pyrta u la ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong jong ka Umsyiem. Ka Umsyiem ka dei ka shnong kaba don hajan Dawki bad u la ïathuh kumne halor jong kane ka jingjia. Ne phi nga ruh por ba jia nga khlem don spot. Tangba nga ïohsngew na ka jingïathuh kine ki khynnah ki nangne na jan shnong kine. Te don kine ki kali kine ki ïoh ba mut leit daw phi. Ne jan mut. Te pong ne jan kam BSF ne jan shnong Umsyiem. Te sniew noh kali ki ïathuh mynta ka ring. Te ong da sniew kali te wan BSF kali phi leh ïoh phi ïoh phi suba phi kine ki nongkhaïi kine nongblak phi. Te ki khynnah ruh, hello. Hai, hai, hai. Ki khynnah ruh pli ruh ki ïathuh hak ïa ngi leit ïa phi leit donkam. Hai, hai. Te dang wei biang ba ki. Hai. Te dei uta ba jrong kti kine ki khynnah samla ka ngi pli. Te dei nang ki don lai ngut kita. Te dei wan shu wei ruh u mut leit daw ki. Hai. Te point to u mut peit kum jia ïoh uta ruh u shah ïoh. U shah harass kane ki BSF. Te ka hadien kata ka la jia kane ka jingjia la ïa bun tek dak shane. La ïa wan ruh, la ïa wan lang nangto nangto ruh jan shnong te mut ki la ïoh ka la kawang na kane ka jing BSF ne. Te kine ki BSF ruh ki ïa siat ka tang ba ki khlem siat shi briew ki ïa siat beit shi jrong. La bun kuli ki ïa siat. Ngi ïohi ruh ba don uwei u rangbah uba katkum ki dur kiba saphriang ba. I kumba mynsaw ka khlieh te. Hoi, hoi, hoi. Kine kiba shah shoh, katkum ka report na ki ngi kylli ne. Namar me BSF, u la buaid te u tit kulmar ke u tit, shamet u tit, te uwei u khynnah ba sah hangne ïa ba mon u dei na khlieh te ka la pait la kham bun hi. Hoi, hoi. Te mynta ngi dang ïa bun shane, te ngi la ïa wan lut kine ki heh BSF shane ruh. Hoi, hoi. Te ngi dang ïa kren, te ngi kwah ban ïoh ka ngi ïa pulit, pulit flag ngi la ïa ap te ngi report ngi kwah namar ngi kwah ban ba kin suspension ka ngi BSF. Ha. Te nalor kata ruh ngi kwah ba ki pulit kin shimti ka ngi case. Ym dei ba kan kut tang ki BSF hi, ki